te Paralok sai senpat ngai Khublei pi baro ki baju sertenat ban peja kaneka video ha kaneka channel but mentah ha kaneka video ngan ai ki job notification bala pynlait da ka health but family welfare department ha ka office jong ka project director Meghalaya Age Control Society Shillong te sapeja kaneka video haduh banda code bapnio iaki detail ba kham te Paralok wat clear ban ilat ja kaneka video but ban share saki Paralok jong phi but kumjuro ban subscribe ja kaneka channel ka office jong ka Meghalaya Age Control Society Shillong ka court application phi namanta ka walk and interview namanta kini ki post jong ki staff nurse ha ka contractual basis namanta ka shisnam ha site large OSD center Maukerwat civil hospital bat katarik long interview kadai ha ka arpoi trek udi sembar arjar arpulai te ha kini ki post jong ki staff nurse ki nombor ki post ki belat kedan tangkawai bat ha karta ka filam na apply kadai katkum ka government jong ka Meghalaya norms bat kajaka posting kadai ha ka Maukerwat civil hospital bat ha ka jinseu ka ba arpo hajar ha ka shibun bat nabanta ka karan pule ki shim ki bela pendap ya ka BSc nursing lane GNM bat kumjuru pide bandon ya ka computer knowledge bat panang ya kitin lokal haki jaka posting bat nabanta ka selection process kadai lengba ka interview bat nabanta ka application fees nil omdon te komno phila ban apply namanta ka Meghalaya Age Control Society Shillong ha ki post jong ki staff nurse vacancy te Paralok ada pidon kamon bat ka karan pule phila ban attend direct ha ka walk in interview ha ka arpoi trek udi sembar arjar pulai ha ka polish JM bat ka jaka long interview kadai ha ka office jong ka nursing superintendent Maukerwat Civil Hospital Southwest Kasihil District Maukerwat but pihak ban submit ha ka standard application form but ki sell attested copy jong barok ki testimonial but pidiru ban ya ki arteli ki contact number but email ID but kumjuro pihak ban wanra ya ki original document ha ka porlong interview te Paralok ha kaneka video tang kini jiben tiap bat lada pidon kano kapat ka bapim patsai bha sngeu bha ban komen ha kaneka video Khublei shibun